Haka jingwan sar biang jong ka jingpang COVID-19 haka jela, kibabun kila yo ya kene ka jingpang, kila hap ban syong penkerpang yela de, kenang baniada na ka jingpur jong ka jingpang, kabolong ru ka jingpata da kibor sorkar, lengba ka tenat ka koj ka khya jong ka sorkar, bat kibor peniaj haman laki distrik, bat haman laki shinong. Kawai ka kenhun ka bapet iki khna ki bai dei bat ka kam yile kai cricket kalami syakmat ban no senyang da ki tiar ki badon kam ha ki jaka sa quarantine ki ba kentup ya ki shilya ki jan siang thia ki singkli bat ki jan kup thia ya kini ki tiar ki bala no senyang da ka MCA kalalong hadin ka jinge trailang bat UMLA ka than uba Jason saukumi maulong ha ka ba ha ka ne ka sngi lawan ban IT ya kini ki tiar da uba Jason saukumi maulong Shaw Block Development Officer ka umsning CNRD Block ha ka ba lawan ru ban sakhi da ki rang ba shnong ki bahap hapo ka umsning town dorbar.